Sasisian pat ipediang sobha ya phi baro kinong pe shagane ka channel Ethos Talks. Telada phi phimpat subscribe sama subscribe no bynta khanang ba phin Yoke ye jing tip andang ila penmi ya ki video. Balai phi sngo ba kalong ka jingker khu share lang kan shaki wairu ba kiru kin yo ya ki jing mentoy nakane ka jing ya karen. Hoi la da phi sautan nan kan mau ban ai ya ki like ki jong phi. Ka khubor ka bangan ai menta kalong ka khubor jong ka jing pentingent ka khubor jong ka jing ai mynsiem bangim dei banting ya gane ka khlam lani kiwei par ka jing ke bala ban wan ha ka jing em ka jongi ha ka jing long briu ni so shep tieng ha bang yo sngo shibon ki ai ha ki ne kisngi ha bang yo sngo ye ki tin jing jing shitam jingjynjar jingpang jingiap ki khlam barkum ta ter ka penting pensme yangi ha kan ne ka jing long briu han re snap bai ka ne ka jingkran nama kam dei ka jingkran na ka jing start ka jonga han re ka dei ka jingyo I ka jonga na ka bible ka ba nganget baga dei ka khtin ka jong U Blei lai hajar sanspa snam menshua Laja shipau teliki khlam haka doba Aphrika haka wei na kiri ya ki balakot kari Ijipt labu jing tho ya ki haka Bible haka kitab Eksodos kalanong ka bahnyo hado kalanong ka bakhalar laong balaja kini ki khlam namar ba U Blei ulapha ya ki ban palaim ya ki khon Israel na kajing syate merau kabal saus pa life Snam hari Ijipt ka khlam ka banengkong kalong kajing penkelas nam ya ka wa nail kani ka wa nail kade ka wa ka bajrong tam ha kade ka perthai balaong wa haki thanjong ri Ijipt kani ka wa nail kala kelas nam hadu ba kala yap do ki do kha bar kane ka wa kala utung ba ki briu kimla shu bandi naka U Blei lingba jong kane kajing penkelas nam ya kawa open ba mau ulong U Blei bakham krau ban ya U Blei happy U Blei jong kinong Ijipt uni U Blei happy ki ngai kinong Ijipt ba ubas dei unong sumar ya gane kawa nail udai U Blei ubadon ya ka dur rong blu bat ka sharp jong uni U Blei happy kalong usentiu lotus barkumjuru ukuratia barkane ka kala kelas ni ukumne kelas nam hado hinyosni henry upharo shem pediang satya wala kalaja kumtaru ka khlam ka baar kalong ka jing pensasti daki Jakoid balaong baki di Jakoid kala bon hado kata hado bagila rung si kamera thia kila rung shaki kamera shedja pi gini kinong Egypt baru pharo ki mane yakawai ka Blei kane ka Blei heket kadai ka Blei Jakoid kapaka dur kadar jongka kalong hakadur jongka Jakoid reling ba kane ka jingjah U Blei upeni sa sisien pat ha kini kinong Egypt baru pharo ba U Blei ubaim ulong U Blei ubakam krau banya kalai Jakoid ka khlam ka balai kalong ka jing penmi na ka khandau banau pom ya kiksi ki Jynrein ki thalla mar ki simat ki bala dait ya ki briu ki bala dait ru ya ki manat upharo ola phakhot ya ka bajigar ki jongu he kitu ki nong le niam nong le khnya ki jongu ban wa ya ka dau balai haba kila pet kila shat kila Kane ki ong ba kane kadai ka dau jong U Blei ubaim U Blei udhamdon bor banya ki Blei bakinong Egypt ki mane kinong ma Egypt ki mane yaw to U Blei jep ubalong U Blei khendo U Blei pum
ka khlam ka basau ka long ka jing pen boy da ki Kain-iong pi gini kinong Ijipt ki mani ya uwe U Blei ubaki khot u khepri une u khepri udai U Blei skany udon ya ka khli ka jong u da ka khli skany henry ling ba jong ka ne ka jingja U Blei sai sien pat open i ba dai ma u ba kham kraw ban ya une U Blei skany ka khlam ka basan ka long ka jing pen i bor ka jong Blei ba em persya ya ka Blei hathor kata ka Blei hathor ka dai ka Blei ka ba kinong Ijipt ki mane bat ki ngai dai maka ka bari ya ki jingri jingdup ki jongki kum tau Blei ule kum no man ban pau ya ka bor ka jong u ulawan ra da ka Jingiapthem bagi merat ki jingri jingdup jongki kila yap no ka khlam ka ban rieu ka long ka jing pen jinjar da ki Tohjaw pi kini ki nong Ijipt baru pharo ki mane ya ka we ka Blei ka ba ki khot ka Isis ka ne ka Blei Isis ka ne ka Blei jong ka jing ko jing khia ka ne ka Blei jong ki dawai ka ne ka Blei ka ba ai buj ai bor ki kumno ban yo khia haba ki pang ki let sha ka ne ka Blei haba ki shna dawai ki pan jing start na ka ne ka Blei henry ling ba jong ka ne U Blei sai sien pa open i ba u long ma u ba thau ya ka ne ka met ka jong u briu ka khlam ka ba hinyo ka long ka khlam ban ya khun persya ya ka ta ka Blei nut ka ba ki nong Ijipt bar u pharo ki ngai re ling ba jong ka ne ka khlam U Blei open i ba u long ma u ba kham kraw ban ya ka ne ka Blei nut U Blei ule ak no pitep U pha da ki Phria henry ke jing phalla ka long hak jaka ka jashnong ka ba ki don ki nong Israel kata ka snong ya ka bala khot ka snong Goshen hangta umshim ha Phria satya menta U pharo U snotho ba de U Blei U ba em U ba kham don bor ban ya ka Blei sun ka jong u ka khlam ka ba phra ka long ka jing pen be da ka Eriong par ha ka sngi ka ba bod lawan boy ki put khlam hadu kata long hadu bom yo issue ya ka ni ka khendo ya ka e ka bo Phria ula e menta kini ki put ki bam lod naphang bala ong wa ha ki than jong gar Egypt ki mane ya uta U Blei Eriong U Blei leer uba ki khot ha ka tin ga jong ki U Blei set une U Blei set ling ba jong ka de jingja ka pan e bom don bore eru em ha khmat jong U Blei uba em ka khlam ka ba khandai ka long ka jing pha da ka jingdum ka bal taplup ya kari Egypt baro ka we hado laisngi la don ka lockdown baram dai tang ka lockdown hare la don ru ka blackout hado ba ki briu kim ya misho na layeng hare U Blei pen i ka bor ka jong ukum no bahari Goshen ha ka jaka basa kinong Israel hapo Egypt hi kamshim don ka jingdum ba ka ne ka jingdum laong ba ka de jingdum ka bala palat ka de jingdum yong ka jingdum krem hado bala ban tabaro pigini ginong Egypt ki mane ya U Blei sngi ki khot ya U Blei ra henry U Blei lingba jongane ka jingdum open i ba U Blei ra don bor eru em hakmat jong U Blei uba em khandai tali ki khlam ke laja hari U pharo hado mantaro pan sempalait yaki khon Israel na ka jing tem raw ka khlam ka ba shi pho ka long ka khlam jong ka jing yap no ki khon prangs ni nado u khon jong pharo uba shong ha ka khet hado u khon jong to uba don ha ka bendi bat u khon jong ka shakri baro na ki kila yap do
like no ki khon jong kinong Israel bar U Blei u bakhado bau pharo bat hado manta bom tre ban pelai ki khon Israel u perkhat bau tau Blei u la ban yarap yo u pitep u tau Blei u kerteng u pharo hi u ngej ba mau u dei U Blei dei mau basen syar ga jing im la jong ba dei mau basen syar ga snong thau dei mau basen syar ya kari kinong Ijipt ru kinget ya katahi ka jo ba u pharo u dei U Blei bar ki mane yo pharo kum U Blei u ba khrautam naki Blei jong ki baro baling ba jong ka jingja u pharo men tau tep u haban pendem no lade how ne U Blei ba em long sho banya pene bar kumta ki khon Israel kila laj nakajeng syate marau tongnya na pai santali kita ki jinghikai ke bangi yo anaka ni ke jing thok khana kabadon ha ka Bible banangai scam kan mynsiem yapi bar kan mynsiem yangaru kabanengkong kalong ba U Blei ubangi mane ulong U Blei ubaim badon tang uwei U Blei uba shisha badu badan bor halor baro la bandai kino ki Blei bangi khot hari kita kem don bor eru em hakmat jong ne U Blei uba em ngan puli naga Bible ngap ko ongkum ne menam yo ki wei ki Blei nalor jonga menam thau Blei thau ilade lemni ka dur jong ka ei ka eru ka badon habring sajrong lemni haka khandau chapo lemni haka hapo khandau menam dem yaki lemni shakri yaki nabanga utrai U Blei jong me ngalong U Blei uba thutshen uba penwan ya ka jing palat yaki kpa haki khon hadu ka balai bar ka basau pateng ben riu jong ke ba isi yanga bar uba le isnai yaki hajar ke ba I yanga bar sumaru yaki hukum jonga ki Blei thau haki ni kisgi kila ban long kino ru ki bang yibu hakmat bar ngi klet ya U Blei balar ngi bo eki shua ya U Blei hakapor mestep hakapor meski hakapor memit haki kam ge jongi haki jingtrai ge jongi hayeng hasem larangi ailat shua eki jong ka perthai katahi kadai ge jing mane jongi yaki Blei jong ka perthai ka jinghikai ka baar kalong ba U Blei ubangi mane ulong U Blei uba start bat U Blei uba shempang tam nalor baro habangi pet ya ka mobile ni pet ya ki computer ni pet ya ki link soin ki baher ni pet ya ki ki ba ki start ka jong brio hai ni gisni ni skoba U brio hi ola long Blei henry em U Blei hadu menta udang badih mau ya ka jing long Blei ka sam khat saw baneng kong ka ong uba bit ula ong halaga donot om don Blei tang uba bit uba mengej hau Blei ka kitab Isaya kala nong basan phosan ka khot ba phra ba khandai ka ong kum ni namar ki jingmut jonga kim long kum ki jingmut jong phi lemne ke lenti jong phi kim long kum ki lenti jonga ong utrai namar katba ki bneng ki long ki ba khamjrong banya ka khandau kumta ke lenti jonga ki khamjrong banya ke lenti jong phi bar ki jingmut jonga banya ki jingmut jong phi utau de U Blei ubangi nam la bana kot bor lanoru nak ta kadau kambha yang ki briu bangi nyale persya ya uni U Blei ubaim ka jinghikai ka balai ka long haba U Blei upha ya ki jingjynjar ha ka jingem ka jongi upha om namar bo isi yangi hari bo haba usneng bar usempat tapi puli ya ka gospel ka jong Yohanes Lynnong ba phra de khot balai phosau ka ong kumne u Jisu la ya tho aki shisha ngong hapi ba brio baro ubaya le ya ka pop u long umrau jong ka pop ka jing sha tai marau ha ka do ka jing sha tai marau ha ka jing million basneu
kajing syate merau ha kajing sarong thala jong kajing em kajing syate merau ha kini ki jing pensoi jong nakman kajing hikai ga basau kalong ba U Blei udang ailat yangi bangin kelaga bamut bangin pai syau pilangi i gini gi khlam barok shipau tuli U Blei ji syau la pha hadobos paro unda pla ba udon U Blei ba em uba khrau banya ki e baro kitab Isaya ko ongkum ne kalong basan phosan ka khot ka ban riu wat phi yau trai ka badang la ban syam yo to khot kar pa yo kat ba udang hajan to ubaman un eno yala kalenti bat uriu bom hok yala ki jingmut ton phairu shau trai te un sngosen e yo bat shau Blei jongi namar un maphar U Blei udang keren yangi hado gini kisigi namar ulong U Blei ubakran namar ulong U Blei ubaem ukran lang baka ktin ga jongu baru ukran ru lang baki jingja haka perthai par hajik em ga jongi shimet ka jinghikai ga basan kalong ba amdai tangki khon Israel ki bala light em nakini ki khlam hanrai don kinong Ijipt ru ki bala light em nakini ki khlam kata kalong namar kajing shashkor ka jong ki ya ka ktien ka jong U Blei ya kajing maham ka jong U Blei lingba jong Moses bat u Aaron ki balong ki Shakri ki jong hangane ka por nga ko apnam puli ka wei ka bynta na kane ka ktien ka jong Blei ka ba ai mynsiem yanga ka ban ai mynsiem ya phiru hapdeng jong kane ki jingjynjar ka ba ngingi ya lengba hagane ka por ngan ong syapang utrai ulong ka jakari bar ka kut jonga U Blei jonga hauba ngashania naba on pelait yame nak sangkhawya jong unong riam bar ka jingyap khlam bapen sneu untap yame dalaki sne hapo ki thapniang jong u men yori yalade ka jing shisha jong u kalong ka sti bar ka teba menom syapting na ka jing pentrim minmit lane na ukhnam baher mesngi nakajing yap khlam bayaj hagabadum lane nakajing penjot ba penjot mesngi ka ong shu kum ni hasenda jong me shihajar kin kelon bar shipau hajar hakakti ka mon jong me henrei kan omwan hajan jong me tang dalaki khamat men khmi bar men yoi ya ka bainong jong ki bomman naba me atrai melong ka jakari jonga mela penlong yo bakhli tam e ka jaka shong jong me nong wanja ke ka basniu ya me lemni ka no ka jingiapthem ka nong wan hajan ka yengjan jong me to ali ngin haiti no yo lade how tau Blei ubaem baro Blei uba shisha u Jisu balami par uang hakbi ngayang haka jingkhang bangatit lado unonoru un ple yala ka jingkhang nga ngan rung hapo jong u bat ngin ya khawai met lem bat u ngan shong bam lem baru mauru lem bat nga larangin ple gi donot gi jongi u Blei kloi ban wan haga jing em ga jongi inyok mat yak jing don rengkat ka jongu haki por baro ong banam don ki jing haga jing em ki jing kilaban wan hari uang ngan don rengkat bat phi api ya ko ngan don rengkat bat phi api ya ka ding ngan don rengkat bat phi tonginya pendam haga jing duai kukpa jongi ubah hapdeng ya aingo atrai ba mela penla engi pat hani ka por bangin shashkor ya ka jing shisha jong ka ktin ka jong me bar habang shashkor ka ktin ka jong me atrai kawan ka jing kemen habang shashkor ka ktin ka jong me kawan ka jing penslur habang shashkor ka ktin ka jong me ablei yo yak jing mynsiem ka bathamai manang ya chakmat bar hapdeng jong ka jing jong ka jing em ya rap engi bangin ya shani ahame met la mynsiem haki por baro ni duai berngipan yakine baro haka kerteng ka jong u Jisu Christ
Amen.